MeghalayaPost.news. U Bah Sosthenes Sohtun, Myntri ka Sorkar Jylla uba dei peit ïa ka C&RD, mynta ka sngi u la hiar sha ka shnong Bynther, Eastern West Khasi Hills, bad kata ka long ban leit ïashim bynta ïa ka jingsdang ka Bynther Secondary School ban rakhe ïa ka jingdap ba 50 snem ne ka jingrakhe Jubilee Ksiar jong katei ka skul, kaba la seng ha u snem 1976 bad pynkut pat ïa katei ka jingrakhe ha u snem 2026. Ha katei ka sngi ba u Myntri Sorkar u la hiar sha katei ka shnong, la sakhi da ka jingdon lang u Bah Shakliar Warjri, MLA Mawthadraishan, Bah Equator Nongrang, MDC ka Mairang, Bah Powell Sohkhlet, MDC Mawthadraishan, ka Kong Anita Kharpo, Deputy Commissioner ka Eastern West Khasi Hills District, ki ophisar sorkar, ki nongpynïaid ka skul, ki nonghikai, ki riew paidbah, ki khynnah skul lem bad kiwei. Ïa ka jingplie ban sdang ïa ka jingrakhe dap 50 snem ïa katei ka skul la pynlong ha phyllaw jong katei ka skul, bad ha katei ka sngi u Bah Sosthenes Sohtun kum u kongsan u la pynher ka lama ka skul kaba long kum ka dak jong ka jingsdang ka jingrakhe. Ha kajuh ruh ka por u la plie ïa u mutdur sah kynmaw jong u Bah Bhatiar Singh Syiem, bam kwai ha dor U Blei, uba dei u nongseng ïa katei ka skul. Kum ban shu kdew hangne ba ka Bynther Secondary School ka la long kum kawei na ki shlem ai jingnang jingstad ym tang ki khynnah hapoh katei ka shnong, hynrei wat ïa ki shnong ba marjan ruh kumjuh. Haba kren ha katei ka sngi u Bah Sosthenes Sohtun u la ai jingïaroh ïa ki nongpynïaid lem bad ïa ki nonghikai ha katei ka skul, namar ha kine ki 50 snem kiba la leit ki la len ïa lade ban ïeng skhem ha kaban pyntyllun ïa ka skul bad ruh ban ai jinghikai sha ki khynnah skul. Lyngba jong katei ka sngi u Bah Sosthenes Sohtun u la kyntu ruh ïa ki khynnah skul bad khamtam eh ïa kiba pule ïa ka klas 10 ba kin long kiba trei shitom khnang ba kin poi ha ki top position bad ïoh ruh ïa ki percentage kaba bha tam, khnang ba ka jingpynkut ïa ka jingrakhe dap 50 snem ha u snem 2026 kan long kaba shongkun bad kaban sah jingkynmaw. Nalor kata u la kyntu ruh ïa ki khynnah kiba pule ha katei ka skul ba kim dei ban pynsngew ïa lade ba ki long ki khynnah nongkyndong bad khlem ka skul kaba biang, hynrei ki dei ban long kiba trei shitom bad minot khnang ba kin ïoh kheit ïa u soh jong ka jingjop. Nga don ka jingkmen kaba khraw ïa ka sngi, ïa kaba ka ïeng ka skul. Ha kine ki khyndiat taïew ki la dep khyndiat bnai, ki la ïoh ïa ka ban ïakynduh ïa ki nongïalam ka skul, ka ïa kaba ki pynbeit ïa ka program. Bad nga don ka jingkmen kaba khraw ïa kaba ki la khot ruh ïa nga ïa ka ban ïa don ryngkat ïa ka sngi, ka sngi kaba kyrpang, ka sngi kaba kmen, ha kaba ki rakhe ïa ka jingdap 50 ki snem ïa ka skul. Khyndiat na ka liang ka jong nga ngan shim kane ka por, ngan ïa ka por kaba kham la da ka jingkyrmen ngan ai ïa i Minister. Te hynrei na ka liang ka jong nga ka la ïa khyndiat ïa ka kwai ka kren lane ka ngan ai mynsiem kyrpang ïa ka bai bad ki nongpynïaid ïa ka skul. Ha kaba ngi sngap ïa kaei kaba la kren da i headmistress of the school, ba la batai ïa ka history ïa kaba kumno la seng ïa ka school. Ba lada phi sngap ïa ka history ïa kaba kumno la seng ïa ka school, ha kajuh ka por ngi ïohsngew ka jingpule ïa ka history ruh ba hapdeng kata ka jingseng ïa ka school ki bun ki jingeh kiba ki nongseng ïa ka school ki mad. Hynrei kata ka mynsiem ïa ka ban shakri bad ban noh synñiang ha kaba ïadei bad ka pule puthi na ka bynta ka imlang sahlang la pynlong ïa u nongseng ïa ka school ba un ïaid shakhmat ïa ka jingeh kiba bun ba ngi la poi haduh kane ka sngi ïa kaba ngi la kynjoh 50 ki snem. Bad ha kajuh ka por nga sngewthuh ba ki nongpynïaid jong kane ka skul, naduh i headmistress, ka managing committee, ba na ka por sha ka por, ha kaba ki don ïa kata ka jingangnud ban ai ka jingshakri kaba bha duh na ka bynta ka area, na ka bynta ka skul, na ka bynta ka ai ïa ka jingnang jingstad na ka bynta ki khun ki kti jong phi. Ngi sngewthuh ba ha kata ka jingthrang jong phi ruh kiba bun ki jingeh jong phi. Ban nang batai ïa phi ha kaba ïadei kyrpang eh, ha kaba ïadei ka skul. Nga ju ong ba ha man man u snem ba katba ngi u snem ka jingdon kam ka nang bun. Lada mynta ka sngi ngi long kumne kumba ngi long. Lada ngi la lai kaba ngi pynurlong ïa baroh ki jingangnud jong ka skul ha kane ka khyllipmat kaba mynta ruh. Hynrei ha kine ki snem kiban dang wan kiba bun ki dang kam. Mynta ka sngi ngi dang don ïa ka secondary school, ki kwah ïa ka jingplie ka higher secondary. Bad hadien kata ynda la ïaid ki la kiew ka skul, ki kwah shu pynplie ïa ka degree bad kumta ha kata. Ngi sngewthuh kyrpang eh ha kaba ïadei bad ka pule ka kiew ba ka jingdonkam kam ju kut tang hangne, hynrei katba ngi ki por, katba ngi ki snem, ka jingdonkam ka dang ïaid. Hynrei kum ki nongïalam jong ka skul, kum kiba pynïaid ïa ka skul, wat la hapdeng ki jingeh kiba bun, ki kyrshan ïa kaba ki mad ki lad ki lynti. Ym na ka bynta ïa kaba kin ïoh nom ma ki kum ki nongïalam. Ym na ka bynta ïa kaba kin ïoh nom ma ngi kiba shong hangne. Hynrei na ka bynta ka lawei jong kine ki khun ki kti jong ki, ïa kaba kin ïoh ïa ka jingnang jingstad kaba bun kaba bun. Ba na ka liang ka jong nga nga ai mynsiem ïa ki nongïalam jong ki skul bad kyrpang eh na ka bynta ki nonghikai jong ki skul, jong ki skul. Ma nga ju ong, haba kut kum ki khynnah skul, kum ki kmie ki kpa kiba phah ïa ki skul, kum ki kut ïa ki khun na ka skul, ba ngi dei ban don ïa kata ka jingïatreilang hapdeng jong ki kmie ki kpa jong ka skul bad ki nongpynïaid jong ka skul. Balei ba nga sa ong ïa kata ka kyntien? Namar ba nga ju ong na ka por sha ka por ba nga long kumne kumba nga long. Ka dei kaba nga ju ong ba ka jinghikai, ka jinghikai ka jingman. Kane ka jingai advice ka long kyrpang eh na ka bynta ki khynnah skul. Ma nga ju ong ba ki nonghikai jong ki skul lei ki ai ki met bad mynsiem na ka bynta ban ai ka jingnang jingstad. Ba kum ki khynnah skul lada ngi long kita kiba trei minot, kiba sngap ïa la ki nonghikai, kiba sngap ïa la ki kmie ki kpa, ngi kyrmen ba lehse ha kawei ka sngi ngin sa ïohi ba kin sa long briew. Na ka liang ka jong nga ruh nga shu ai tang ki, tang ban shu kitbok ïa ki skul, ki nongpynïaid ki skul, bad nga shu tuh kumba ong, hapdeng ki jingdonkam bad ki jingeh kiba bun, ngi ïai pyrshang, ngi ïai trei shitom na ka bynta ban kyntu ha kaba ïadei bad ka pule puthi na ka bynta kane ka bynta. Bad na ka liang ka jong nga kum u MLA na ka por sha ka por kloi ïa ka ban ïadon ryngkat lang, ïa ka ban ïatrei lang na ka bynta ka jingbha jong ki jingeh. Te sa shisien na ka liang ka jong nga ka pynshuwa ïa ka ban shong ha kine ki khyndiat taïew kiba la dep, nga la ïoh ïa ka ban ïakren bad ki dkhot jong ka management committee jong ka skul, ha kaba ngi ïakren ïa ki jingdonkam kiba bun jong ka skul. Ngi sngewthuh ruh ba lyngba ka memorandum ki la ai sha i Myntri Rangbah jong ka jylla ka jong ngi. Bad na ka liang ka jong nga kum u local MLA, ha kaba ngi ïakren ha ka sngi, ngi sngewthuh ba ka jingdonkam jong ka skul ka long kaba bun. Hynrei kum ka dak ïa ka ban ïadon ryngkat lang bad ki jong ka skul, nga kular ïa ki, ki dkhot jong ka managing committee jong ka skul, ba na ka liang ka jong nga kum u local MLA ngan sa don ïa ka scheme ïa ka ban sa don kyrpang eh na ka bynta ban ïatrei ïa ka basketball kaba thymmai. Nga pynpaw ïa ka jingburom bad ïa ka jingsngewnguh, ka jingkhublei ïa i local MLA jong phi, i Bah Shakliar Warjri, i Deputy Commissioner Kong Anita Kharkor, i SP, Superintendent of Police, Bah D Kyriem, ki MDC colleague, i Bah Equator L Nongrang, nangta i Bah Paul Soklet, i headmistress jong kane ka skul, Bynther Secondary School, i Kong A Kharsyntiew. Khublei shibun ïa i Kong Byron Lyngdoh Nonglait, iba dei i Deputy Chairman Handloom and Handicraft. I Bah Lyngba jong i la khot bad i la pyntip ruh ïa nga hadien ba u Honorable Chief Minister la da phah ïa ka message sha nga ban wan ban mihkhmat ha ka jaka ka jong i ban don ha kane ka sngi. Ka Education Department, ki officers and staff baroh, ki nonghikai jong kane ka skul, Bynther Secondary School, bad baroh ki staff kiba don lang na ka bynta ban pynbit pynbiang ïa kane ka skul, ki khynnah skul baroh, nangta ki kmie ki kpa kiba ïa don lang ha kane ka por. Nga pynpaw ïa ka jingkhublei kaba kyrpang ïa i Late Shri R Bhatia Singh Syiem bad ka ïing ka sem ka jong i, ki khun ki kse ka jong i baroh, kiba dei ki nongseng jong kane ka skul. Nga pynpaw ïa ka jingkhublei ïa baroh kiba la ïa don mynta ban pynïaid biang ïa kane ka program. Kiba shim bynta ka dance drill, cultural dance, nangta ka modern traditional song bad kumta ter ter. Nga ngeit skhem da ka jingïohi ka jong nga ïa kane ka program ha kane ka sngi ka long ka jingpynkhreh kaba itynnad haduh katta katta. Da ka jingkyrmen ka jong phi ba u Honorable Chief Minister u ïoh ban ïadon lang ha kane ka sngi, hynrei na ki daw kiba marker la phah ïa nga ban wan ha ka jaka ka jong i ban ïadon lang ha kane ka sngi kum u kongsan ban plie ïa kane ka sngi ïa ka jingdap 50 snem jong ka Bynther Secondary School. Ma nga ruh da ka jingsngewkmen bad da ka jinghun ka mynsiem nga la pdiang bad ban ïoh ban wan sha kane ka jaka bad kyrpang ha kane ka skul bad mar syn rung ha kane ka skul nga don i paralok ba dei i khun jong i Bah Late Bah Bhatia Singh Syiem, i Bah Deng Sparkling, iba dei paralok, iba ngi ju ithuh ithaw naduh ki por ba mynshuwa. Bad nga nang sngewkmen haduh katta katta haba nga tip ïa ka history, ïa ka jingseng ïa kane ka skul bad ïa ka jingbatai na i headmistress ha kaba ïadei bad ka jingïaid lynti kaba 50 snem jong kane ka skul. Ngi sngewthuh, ngi tip shai ba ka jingeh ha ki por kiba dang sdang ka long kaba jwat haduh katta katta. Namar kano kano ka kam haba phi sdang na ka bynta kano kano ka jingseng ïa kano kano ka kam, khamtam ha kaba ïadei bad ka pule ka puthi, ka long kaba eh haduh katta katta. Hynrei ai nguh ïa U Blei ïa ka jingkyrkhu kaba u la ai, ka jingstad, ka jingshemphang kaba U Blei u la ai ha ka longïing ka jong i Late Shri R Bhatia Singh Syiem, ba ka ïing ka sem ka jong ngi kaba la len lade, kaba la aiti na ka bynta ki khun ki kti, ki khynnah skul baroh jong kane ka thaiñ, kiban ïoh ïa kane ka shlem jinghikai kaba long ka lawei na bynta ki khun ki kti, ki khynnah skul baroh kiba ïoh jinghikai hapoh jong kane ka skul. Ki headmistress, ki nonghikai jong kane ka skul baroh, ngi sngewthuh bad ngi tip shai ba dei lyngba ka jingtrei shitom ka jong phi, ki staff baroh kiba ïadon bynta hapoh jong kane ka Bynther Secondary School, dei lyngba ka jingtrei shitom, ka jingtrei minot ka jong phi, kata ka jingnoh synñiang ka jong phi kaba la pynlong ïa kane ka skul ba kan nang kiew na kawei ka snem sha kawei pat. Nga ai ka jingïaroh bad ka jingkhublei kitbok kitrwiang ïa phi baroh, naduh ki headmistress, ka School Managing Committee, ki members baroh, ïa ka jingshimkhia ka jong phi, ïa ka jinglen lade ka jong phi, ka jingaiti ka jong phi na ka bynta ban kyntiew ïa ka pule ka puthi, khamtam na ka bynta ban kyntiew ïa kane ka skul, Bynther Secondary School, ka skul kaba ma phi phi peit, ka skul kaba ma phi phi ïalam, ka skul kaba ma phi phi ai ïa ki jinghikai na ka bynta ki khynnah pule baroh kiba wan ban ïoh ïa ka jinghikai hapoh jong kane ka skul. Memorandum kaba phi la ai ïa kane ka skul sha i Honorable Chief Minister, na ka liang jong nga kum u Chief Guest ha kane ka por, ban represent, ban wan ban mihkhmat ïa i Honorable Chief Minister, kane ka memorandum ryngkat bad i local MLA jong phi, ngin sa ïakynduh ïa i Honorable Chief Minister ban lah ïa kane ka memorandum na ka bynta ban kyrpad ïa i Honorable Chief Minister ban ïarap na ka bynta kane ka skul ka jong phi. Te na ka liang jong nga kum u Chief Guest ha kane ka por, kaei kaba nga kwah ban kyntu ïa phi ki khynnah skul baroh, kane ka dei ka sngi jong ka jingsdang ïa ka jingrakhe ka jong ngi ïa ka Jubilee kaba 50, ka Golden Jubilee. Ïa u mawjam uba ngi la kynjoh, uba ngi ïoh ban rakhe ban sdang naduh mynta ka sngi, ïa u mawjam uba 50 snem. Ki khynnah skul baroh, naduh KG haduh klas 10, khamtam ïa ki khynnah skul kiba shong ha ka klas 10, ai ba kane ka Jubilee kaba ngi rakhe ban sdang mynta ka sngi kan don ruh ka da ka target point. Ka dei ban don ka target point ha phi baroh iwei pa iwei, ki khynnah skul kynthei bad shynrang, khamtam ïa ki khynnah klas 10, ba ka target point ka jong phi ba phin pynkmen ïa ka Jubilee ka jong phi kaba phin dap 50 snem, da kaba kane ka skul ka jong phi la shim snem, ka Bynther Secondary School, lyngba ka jingtrei shitom ka jong phi, lyngba ka jingminot ka jong phi, ngi kwah ban ïohi ba kane ka skul, ki khynnah skul kiba shong ha ka klas 10 kin wan ha ki top rank lane kin ïoh ïa ka percentage kaba bha tam lyngba ka jingtrei shitom ka jong phi. Nothing is impossible, kumba ong ki. Kam don kaba mah ban long. Wat ong ba ngi dei sha nongkyndong. La ngi don ha kano kano ka skul, whatever best school you are, lada phim trei shitom, phim trei minot, phim mah ban ïoh ban peit ïa u soh uba bha. Phi leit ha ka skul, la ka long the lowest rank school, tangba lada phi trei shitom, phi trei minot, phi kohnguh sneng ïa ki kmie ki kpa, phi sngap bha ïa ki jinghikai jong ki nonghikai, phi kohnguh sneng ïa ki nonghikai, ka thong ka jong phi kan poi ba phin ïoh ban peit ïa u soh uba thiang ban ïoh ban pynkmen ïa ki nonghikai, ban ïoh ban pynkmen ïa ki kmie ki kpa ki jong ki. Ka jingnang ka jingstad, ki jingpule, ka dei kaba lah ban saiñdur lade ban pynkylla ïa ka lawei jong kane ka dong ka thaiñ. Ban lah ban pynkylla ïa ka lawei jong ka ri ka jong ngi. Dei lyngba jong phi ki khynnah skul baroh, lyngba ka jingtrei shitom ka jingtrei minot ka jong phi, ngi kyrmen skhem bad ngi shaniah skhem ba lyngba ki jinghikai kiba ma phi phi ïoh na kane ka skul, ba phin sa lah ban wanrah ïa ka nam bad ïa ka burom na ka bynta ïa lade bad kumjuh na ka bynta ka skul ka jong phi bad ïa ka ïing ka sem ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa baroh kiba don bynta lang ha kaban pynkiew lane ban kyntiew ïa ka Bynther Secondary School. U Blei un kyrkhu ïa i headmistress, ïa ki nonghikai baroh, ïa ki family jong i late Shri R Bhatia Singh Syiem, ïa ki khun ki ksiew ki jong i baroh, un ai ïa ka jingkyrkhu bad un nang ai mynsiem shuh shuh na ka bynta ban kyntiew ha kaba ïadei bad ka pule ka puthi. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh, khublei shibun, khublei shihajar nguh. MeghalayaPost.news.